Kubor nakaslem jong unongsan hima. Hadian baka sorkar jela kamla ban pen urlong yaki jingdawa bat ka jingyaki. Kinong hikai ki bahap hapok ka Meghalaya Sarva Shiksha Abhiyan School Association hakajakran bat kilat pathai kubor. Kalashim yakarai ban penlong bed daka mas rally hanong ba shalong haka khandai tari unai wing menta usnem. Bat kani ka jingyaki kandai kasien kabalai hadian baka sorkar kamla ban pen urlong yaki jingdawa. Baru bandawa na ka sorkar ban siw no ikatulop kinong hikai badang sa saw benai. Agni ki kendit benai ki bala dep kata haka kat sautrik jong benai September jong mentau snem ngila pelong ya ka first phase protest jongi hapo madan malki kata kade ka sit in demonstration hadin ba ka sorkar Meghalaya kamla ban penurlong ya kilai tli kimat jing dawa jongi kiba kentup ke banongkong ban penkendria ya baro ki nohikai SSA katai kharajar sanspa sapwengut ki nohikai SSA na po state implementation society chapo state education department on regular basis katkum ka provision jong ka SSA at norms kebaar ngidawa ban pentrikam ya ka pay structure but ban penkiu ya ketulop jongki kharajar sanspa sapwengut ki nohikai SSA kabalai ngidawa na ka sorkar bakade ban siu no ya katulop padang sa jongi kabade jong benai Jun, Julai, August bat September. De hadin bangi klem chem yo ya ka respon lani ka no ka jubab na kaliang jong ka government hadin mangi ade pelong ya ka first phase protest. De kumbangi lerai atau kasengi ngila ya syakmat ngila pelong pat ya ka second phase protest kata haka katbai bat kar atrik jong benai Oktober jom mentau snem kepada ka 2 days mass casual leave kababaro kino hikai SSA kila shim shuti na ki school jongki de menta arsngi ti hadin mangila de ban pelong yakini ki artli ki program jingi ki jongi hadu menta menne ngim shem yo kanu ka respond lani ka positive sign na kaliang jong ka government de menta ka sngi ngila court ya ka general executive committee jong ka central body but dakawai kasur ngila shim ya karai bangin ya syakmat ya ka third phase protest but hakani ka third phase protest ngila rai ban pelong da ka mass rally hangni hapo nong ba shilong haka ndai trik jong ubnai November jong mentau snem te kani kadai ka rai ka ba ngimban se ban shim namar ba ka government kala penboringi ban shim ya kani karai ban penlong da ka mass rally hang ni hapo nong ba shlong wat hakum kani ka por bangidang mo ka jela jongi karang ikon persya yo ni klam covid-19 handa ngina kaliang jong kino hika SSA kumba pili tv ka tulop ngi klam shem la yo mentala sabanai menta san banai running kalong ka eka bala shitom yangi la dangi phai hakino ki akibenta ki ba per haka bay day bat ka jingim jongi ka bamat ka sngi tingim banse kumai tho mentan da ka we ka sur ngala shim ya ka rai menta ka sngi ban ya chakmat ya ka third phase protest kata ka de ka mass rally hang ne pon nong ba shilong haka khandai tri jong banai November